Mar Argul Sendon, Kerwit u Erling Haaland, Bat u Kylian Mbappe, ha ka jingil ka World Cup jongki. Bat ka ika banje shibit manta kamit, ha ka jingil ka jong ka Portugal. Sapit ha ka nega video. Te hoi prolog habang ipai na kaliang jong Erling Haaland, ha ka jingil ka World Cup ka basdang jong u. Kata ka jingil ka World Cup ka banengkong ha ka karir ka jong u. Ha ka jingil kun ka Norway Persia iya ka Irak. U Erling Haaland lala aban Kerwit Argul Marway nakabanta ke Norway. Hadin bau Haaland lapan rong World Cup iya ke Norway. Hadin ke jingi ap ke ba Arpo Prasnem manta u Erling Haaland u lala aban Kerwit Argul hakane kerensan ke bahe. Kaba ke Norway ke lala aban job iya ke Irak. Hadu saw luwe gol. Artelina u Erling Haaland kawai Ostigan kawai ke on goal. Kadba u Kylian Mbappe ro lala ban thep Argul Marway da ka ba ka Fran gala job lai lewe gol ia ka Senegal. U Mbappe ula kala longkum tau all time top scorer ha ka national team jong ka Fran but ulawan ro ha ka kerdan ka balai nakalis jong ki all time top scorer ha ka World Cup kata khatsau gol but shibit menta kamit ha ka jingil kai ka Portugal Persia ka di R Congo ha ka Portugal steng manmit ka ai ka banjia Pinyo iya uway na ki super fan jong ka di R Congo. Un sayang sa Hagastan. Adu kendai minute klem ki. Bat rak kekti sejrong. Bat kani ka jingle jong u ka di ka daw. Ban pendon buram. Iya Patrice Lumumba. U Prime Minister Banengkong jong ka di R Congo. U bal syak penyap hofsnem shijar kendai spa nrugway. Syu une u super fan. U Michael Kuka. U yang klem ki namar ba ungit. Baka aibor mensim bat ka jingklain mensim ia ka kanhon te perlok shibit menta kamit nyen sayo ban saki ya kane aka jingi kun Persia ka Congo ia ka Portugal kublai shibun.